Ki nongïalam ka All Tiwa Students Union Meghalaya State Committee ha ka jingsynran lang u Bah Charles Marngar, u MDC ka Mawhati Constituency. Ha ka 3 tarik u Nailar ki la leit ban ïakynduh ïa u SE ka MeECL halor ka mat ba la don kumba phra tylli ki shnong ha ka jaka khappud ka jylla Meghalaya kiba la shu shong dum khlem ka jingsam bording kaba la neh kumba saw snem ei ei. Ha kane ka jingleit ïakynduh ïa u Purna Chatri uba dei u SE ka Ri Bhoi Distribution Circle jong ka MeECL. Nalor u Bah Charles Marngar la ïadon ryngkat ruh u President ka All Tiwa Students Union Meghalaya State Committee u Bah Nimru Hukait bad kiwei kiwei ki dkhot kiba la ïatai halor ka jingbym lah ban pynbiang bording da kane ka tnat sam bording sha ki phra tylli ki shnong ka jylla kiba don ha khappud naduh ka snem 2016. Hadien ka jingïakynduh ïa une u SE, u Bah Charles Marngar lem bad ki nongïalam ka All Tiwa Students Union Meghalaya State Committee ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingleh bym salia da ki bor ka sorkar Meghalaya ïa kine ki shnong da kaba khlem lah ban pynbiang ïa ka jingsam bording kaba thikna mynta la palat saw snem ei ei bad ki paidbah ki la shu shong dum. Ki la ïathuh ruh ba kine ki shnong ki kynthup ïa ka Amdubigat, ka Amjong, ka Amphreng bad kiwei kiwei ki hap ban mad jingeh ha ka liang ka bording elektrik. Wat la ki bor ka sorkar Meghalaya lem bad ka sorkar pdeng ki la dep ban pynmang ïa ka skim Saubhagya ha ka snem 2016. Bad ka MeECL ka la dep ai bording ha ka snem 2018. Hynrei tang hadien katto katne sngi kane ka skim ka la jah klep noh. Bad wat ka jingpynpoi bording sha kine ki shnong ruh la pynduh noh. Halor kane ka jingeh ki paidbah jong kine ki phra tylli ki shnong, u MDC bad ki nongïalam kane ka kynhun ki la kyrpad na u SE ka MeECL ba un shim khia ban phai khmat halor kane ka mat bad ban ïatai ruh katba lah ban pynpoi bording elektrik sha kine ki shnong. Ha kaba na ka liang u SE ruh u la kular ban shim khia mardor halor kane ka phang. Kane ka skim, Saubhagya skim, naduh 2016 la dep ban shna, la wanrah ïa ka. Bad ha u snem 2018 ki la ai connection. Ka long tang lai sngi ka la duh noh. Bad haduh mynta kam don shuh. Te ka jingkynduh ka jong ngi, ngi la pynsngew ïa ki ba ngi la donkam mardor ban ai noh ïa ka connection. Hadien ka jingïakren ngi sngewthuh ba ka problem hi, ka jingeh hi jong kane ka office ka dei beit manpower. Ym don manpower. Hangtei kumba la ong ïa phi, mynta kane ruh nga la ïa kynduh ïa u director jong ka distribution. Ka problem ka long ba ha ka Umsiang area kaba cover 34 tylli ki shnong, don tang uwei u lineman. Utu u lineman uba la ïap naduh u snem 2010 haduh mynta ym pat thung. Te kam dei tang hangtu, baroh kawei ka constituency Mawhati bad baroh kawei ka jylla hi ngi tyngkhuh, ngi mad ïa ka jingeh. Te kumba shu ïakren noh hangne ruh ngi ïohi ïa ka jing shortage jong ka manpower, ngi wan hangne office mynta ruh ka long khangrang ki office, nga ong balei duna briew kumne office. Ki ong o ba duna ka manpower. Uba la shong thait, ym don placement shuh, la kut. Kim thung shuh. Kata ka dei ka jingeh jong kane ka office. Hynrei ha ka jingïakren ka jong nga bad kine ki paralok jong ka All Tiwa Student Union, hadien ba ngi la pynsngew, ngi sngew ban ai khublei ïa SE bad i executive engineer jong ngi kiba la kular, ba la ai ka jingkular ba kloi katba lah mynta hi kin leh noh ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ki ATSU ruh kin sa ïarap ha ka ban pynkhuid ïa u transformer, ban pynkhuid ïa ka jingïaid jong kane ki solar light. Ki la kular ban ai ka jingïatreilang ban ïarap bad ka office. Nangta ka office pat de kan wan ban ai connection. Te ha ka jingïatreilang nga kyrmen skhem ba kine ki paralok ki jong ngi shatei kiba shong dum baroh shi katta kin sa ïoh light noh. Namar ba ki don shibun ki jingeh kiba ki paidbah jong ngi ki ïakynduh ha kaba dei ka bording, khamtam eh mynta na ka jingjia jong kane ka COVID pandemic, ha kaba baroh ki khun samla, ki khynnah skul ki hap ban leh ki online classes ki jong ki. Kane ka la dei ka jingeh kaba khraw. Bad teng teng ka la pyndom pynbitar. Ka don ka por kaba nga la pyrkhat ba ngan kren noh ïa ki paidbah ban ong to nai ïa siew ban lait shuh. Hynrei hadien ba la pyrkhat bha, ka donkam ïa ngi ban ngin ai ka jingïatreilang. Kumta ngi la wan kynduh na ka por sha ka por ban ïakren, ban ïasyllok bad ki kumno ban wanrah ïa ka jingkylla lyngba jong kane ka department. Te ngin sa nang ïa peit kaei kaban jia nangne shakhmat. Te lada ngi ïohi hi ba na ka liang jong ki nongtrei jong kane ka office ki shim khia ïa kane ka kam, nga ngeit ba kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi.